Ngai thamula penban ban yu I badi usngau ba. Ki para khasi jungi ki bela he ka kerdan bar ki bela nang la start bakin ong ye kane ka kentien ngam nang bha phi ban tho khasi ban ngam nang bha hiru ban batai da ka kentien khasi para khasi ngi kran phareng ni sngau phareng bha la dangi don tak para khasi dei kat ba hakmat u phareng pat ni dei tang ki khasi hi ladangi ngim nang bha ye ka kentien la jong ka ei ka bangi khmi lenti na kinong wei mano bani tho ye ngi bangi dei ki khasi hatu kam dei na ka kentien ka bangi kran barong itip ya kata bakak tien kadai ka wei na prengki atiara ban penek pensa ya ka culture lane ka riti dustur jong ka chat ben reu bakar pang jungi kat no kinong wei kita thrang dek dek ban nang ban kren ya ka tien khasi jungi ha ki snem khndet snem ki bla lek no ladon ka wei ka khna mizo ka bla pass matric bat ka bla yo distinction ha ka subject khasi don shibun ru kinong ruai ha ki rensan internet ki bana ka ri jongi bat na ka resep ngi ki bla ruai da ka ketien khasi jongi lada udkhar wan shane ukren da ka ketien la jong kat bangipan nginang da khar tang shi ketien ar ketien ru ngilele kat bala ban pen sngo thu ye u ban per thu da ka ketien jong u ka ba sngo diaw shisharu kalong ba lada udkhar nang khasi unang tang malu malaru lada dan bas sngo thu ye u ukren da ka ketien khasi uong monga munta mulai katus nong monga klem itu mu piponi ngipat sipang ngi klet bangi deki khasi ngi pertho ya ngi ongkom no o mu pi mulai katus nong katus surok sneu pala mongi poni mu pi tip katus nong don hae utkhar un chupe yangi bat un perkhat imat kini ki khasi ki ngai ya keren bat nga imat kidam thlun Nomor wat ye ka ketin la jong bakin keren ru kambet senten setia. Don ru ki beras ngustad bat nguru syai syapa palat. Kilas ngula rang barkim kwa syu hiru ban keren ka ketin khasi. Ki keren pareng shiteng khasi shiteng ka bangi khot ka ketin khalish. Nguru syai hiru ban jer kerteng ye kisnong khasi da ka kerteng ka belacer de kinong wei. Kum lai khra da kalaimu. Tham basuk daka happy valley khandai lat daka pulis besar haba umdan tang wai ru upulit ubsyong dukan mau ba daka barabathar tham marwet khana para pung umyam barapani yaudu barabazar lom pengat motinagar sora syarapunci bat kiwei shibun kibangi mlak bancer kerteng lut hangni handrai ke besngu tanat pat kalong baki don ki khasi jungi ki belasa syari pareng ki berang nang tiak ban keren ka ketien khasi bat da ka ketien shnong sndon hiru nuksa kum ukres bat usai manjana ki ban nanong thliu ki basa syapo London